Ha ka sien ba nyngkong ka nongïalehkai na Arunachal Pradesh ka North East India ka la paw ha ka rynsan jong ka pyrthei. Ka Hilang Yajik ka la thaw ïa ka history hadien ba ka la jop artylli ki takma kynthup ka takma ksiar bad ka takma rnong na ka bynta ka ri India na ka lympung 15 South Asian Bodybuilding bad Physique Sports Championship 2025 kaba la long ha Thimphu, Bhutan. Ka Yajik ka la ïakhun ha ka Women Model Physique bad ha ka Women's Swimsuit Physique category. Kane ka jingjop jong ka kan dei ka kynthei kaba nyngkong na Arunachal Pradesh ban jop ïa kane ka jingïakop ha ka rynsan ïakop jong ka pyrthei bad ka dei ka burom ïa ka ri bad ka jylla jong ka. Haba pynpaw ha ka social media, ka Yajik ka la ong ba mynshem snem kam shym la lah ban poi sha ka thong, hynrei kam shym la sangeh satia bad ka trei kham jur shuh shuh. Ka la ai burom ïa kane ka jingjop sha ka ri, ka jylla jong ka, ka Arunachal Pradesh, u coach jong ka u Subhashis Patra bad kumjuh ïa lade.